Lakban ngat karuri Israel haka jingsha penshitom kabajur ba hakiri jongka perthai kat bangidang la hi panring mensim hangni hakasla perthai inom la ban lai ban shusngap ne pesa klem dala ban pur khanalem newat ban lelem yak kaba kiwe ki kenjo shakathong watlada ngidon na preng chungi kibat tipshai bakim kotbor Henry ni juyai persang ban peniyakot ia ka jingmut jing perkhat jongka malade khamtam hakini kispa semba menta kibadap satang da ka jingyashut bat ka jingya pisni ka jingkwa raha bor bat ka jingkwa raha spa kabalalong shabab palat bat khamtam ka banang pasiu shushu menta kalong ka jingyele thma kawai kari ia kawai pat kabalawan lam ia kidak kishin jongka jingstang jongka jingkut ki paro lada omla mante lakam no khamkloi ia kaba menta kat shabangi phai menta shudap bet satang ka jingya umsna la kalong hapo jongka no kono ka jingele hapreng kiriu king atiar bat ode hapreng kiri kalanang ya sherkhai shushu bat kidak ki pausai kum kini paro kawai na kum kini kalong bahapo karim Bangladesh layu i balas sakhi ya ka jingyakhi ka basher khaiba kabala perlong deki paipa jungka kari Bangladesh kabala chiaro ba wat kan nongyalam jungka kari Bangladesh kata ka Sheikh Hasina kalahapan petri no yalade shapo kari India tangban laj naka jingim jungkahi ngi iru ya ka jinglong bom khan snap jung Putin ban pha tur thma da ki sipai jung shapo kari Ukraine kapatang yepten tat haduk menta ladangi penpai ialah ki jung ki kmat bat ki jingmut jing perkat shapo ki benta jung ka Middle East om idon dakshu banong ya ka bamta baka jingyatur bat ka jingya bom kawai kari ia kawai pat kan pau ki dak kishin bakini ki baro kinstang ban kodno namar tat haduk menta ka jingele hapdeng ki sipai kari Israel persya bat ki kenhun leno Hamas haki benta jongka Gaza Strip kampat paudak bekileno Hamas kin aitino iyalade kepala penlong ki bor sipai IDF bakin stang biang benang yai pencur susu iya kebamenta ban bom biang sa hisin pat hadin ka jing thanda jongka jingele hapreng ki sipai kari Israel bat ki leno Hezbollah haki benta jongka real Lebanon hadin bakilap diang iya karai bat sange yasiat no shwa nesis fire hakoi pat kajing ya pen ibor ka batang sedang thamai menta kabakat kum kita kishin kala ban wara ya kajing khibyang kathma ka basherkhai sashisin pat hadin kajing le don bor jungki sipai kari Israel ban shulik bom naphang kat ya ki benda bakongsan badon hapo jungkari Syria kabalak ta shisha hakabaki sipai kari Israel kilap bom bat penluet naphang khamtam yaki jakabu tiar yalet ma jongki sipai kari Syria kabala poi menta shauput jongka jinge kren hakiskor kiri jongka perthehi paro kawai thaba persang ban khamngam chelu susu babalai kari Israel kalalej ban pomno yakitegi jakabu tiar jongki sipai kari Syria badru menta ki sipai IDF kilap bomlot wat ya ki lenti ki singkin ki surok badai putlum jongkari Syria ban penyaso nakawai ka jaka shakawai pat klemap ki sipai IDF kilap bomlot menta daki bomba khain bor jongka hato katai ka jingle jongkari Israel ka dai hokmo ka jingkli menta kala pen peskor iya kri ka perthei ki basuk petkai halor katai ka benda Andrei halor katai ka benta jongka jinglek bom ki sipai IDF nakal yang kari Israel kalaom bakila lek nang yakani ban pensisa baka kenhon leno rebels kan umyo ban pat ne kamtrai yaki bor yale thma naki kitem balabu daki sipai kari Syria hadin ka jingsha pen klemno ka bor senshar jong Bashar al-Assad
hak tei ka kanhun le no rebels bat dei nakani kadau baki sipai kari Israel banse kin hapan le iya kani banlat naka jingbu jingma iya ka ban sawan namar lada yo shimti katai ka kanhun rebels iya kum kitai kitiar ya le thma kila ban bu jingma hadin habot iya kiwi pat kiri dakabashim kabo banle iya ki kampan trim jong katai ka kanhun rebels hakisi bat kisnam ki ban sawan Pausaya ketika jinglet bom pathar kari Israel ia ki benta jongkari Syria kala ban bu jing yala dehi namar kala long shabab palat bat ka bom ya hapshu bat ka long briu man briu namar kala kata ia ki bubun ki jaka pajba ki biim hapo jong ketika ri Syria hakaba menta kari Israel kala bangat haki kendon ba pero fer jongkiri ka perthai namar ka hok long briu man briu bat kirukong lada kam sange no mardor iya ka bamata ban bom deki misal jongka yaki benda jongka Syria ke ka banang ya ja bat nang ya mi nang ni shakmat khamtam hapo jongka te kari Syria ngin sanang ya ai shushu ki jingtiep kelum lang ya baro